Isin pat hagen gamit namar kaneka por kaba kordor kaba ula penyo biang hangi bangila bandon hagen ga yeng kaba kentang ga jao lengba kaneka Bible study kaba gi juyo naka wei kamit jong kasngi palai syakawai pat nakawai katayau syakawai pat bagi yo ya kaban yawan hangne ban ai ya kapor ga jong isipon ban syong hagen ka yeng ka bakentang ka jong belai bagi wan ya ka ban aingo yo belai namar ka jing yalam ka jo namar ka jing bah jo namar ka jing kerku ka jo bat ngi wan ro hangne da ka mensem ka ba terang ka ba sliang ban yo ai ban yo snau ya ka ktien ka jong belai ban yo ban bam ya ka jing bam ka ba kenja mensem ngiem ka perthai ka ba ngiem ka perthai ka ba kibabon kimbang syo ban keu syaka yeng ka ba kentang ka jong belai ngiem kisngi jong ka jing terkhong haga jinglong ka jing ka ba kenjaman sem ken mau bahan haga benta jong pi ki bawan ken ka Bible study ka ba ngadon ban ong ya pi ka long bak ken mau ya ken ka wei wat ju ailat ba ubaman un job no ya pi kine kide kisngi ke ba kine kide kisngi ke ba khaddo ka jingyale ka bangi happan ya kendo man lagasni ken mau wat randen wat jingai na ublai yeng skam ka jingat ka jompi kot jingmot rai da ka donot barok namar menta pidon hagen ka Bible study menta pi it yo ublai pi syakri yo ublai yo balada pim rai bat pimkot jing mot skam yo bakumno rakumno kil yong jong kan ka perthai kin be no bat pin klem no the day na mar kata kadau yeng skam rai bat kot jing mot halaka do not banong da lei ruam ngan nam paiden da lei ruam ngan nam kan randen naka babot yo jisu te namar ba ujisu ula keren syai bad uang hendrai jar ubada yaine hado gabakot kita ken kiban yo laim te tongin yaine hapdeng gini kisngi kibadap dagi jing kat syabapai tingin ya poino syagabenta kabangin ya beteng ya keneka Bible study ka jongi ngila ya keren ya keneka subject syapang ka jing ai tilot ialah de hau belai namar baman la kapor ngi keren ya kata ka jing IT ka jing IT ngi ruai man la kapor ngala ai tilot baro tenrei hadu katno bangila le sisa kumta tingila de pan ya keren kumto ya ka jing lamprang nang tangi la ya keren ro ya ka point banengkong hakan ka tayo baladam ki bangi dei ban ai tilot yala de ha ublai ngila de ban ya keren ya kato tementa hakan ka met tongin ya point bet no syaka main point 2 ngin ya keren ya kan ka point baar syapang kan ka jing ai tilot yala de ha ublai ka point ka baar ka bangin ya keren kalong ja ayu haba pi ai tilot yala de shawle kata gele ka main point tu ja ayu haba pi ai tilot yala de sha uble dak jingkeli lagi ka ing ka banja larangi ai tilot yala de sha uble pi don sibun ki bangin mat haga jing jangi don sibun ki banja tang bangin nam ya keren lot ya kita ki ngan wan ra tang lai teli ki point kumbanga ong baki don sibun han ngan wan ra tang lai teli ki banja haga jing ka jangi habangi ai tilot yala de syau belai pi kumbangi la ya keren nado basdang haka kasi ngi ong ai tilot haka pareng ngi ong surrender
Bat kani kekentin sarandar lane ai tilot sisin perkat snaukum kekentin kaba syarem snaukum kekentin ba ubri umla asyuk ban yale ula sarandar denam hoj kalong kaba sisha kalong kum tahiro ba mangipat ki Kristan kata ka sarandar ka jongi ki Kristan kam dei setia bangila rem Henry ka sarandar ka jongi ki Kristan kalong baka jingit ka jong belai kala job yangi bat mangingi pendem no yalade pikade ka jing job ubriu haba usarandar yala ka jong ka jing em hau jisu haba u IT yala ka jing em hau jisu kamot ba ula persyang dalade barok si kata Henry umla ate usarandar no hau belai bakata kajing sarandar ka jo hau belai kadai kajing sedang jong kajing job ha kajing ya lenti ka jong beri sengtho ya kata kat ba pidang persyang dalade pinam la ban long ginong job dei tat anda pila sarandar piong trai ngamla ngala persyang renga fail ngamla pila sarandar hang ta ken pi sedang ban mat ya kajing job ha kajing em ka jong pi batna kane kajing pendam na kane kajing sarandar na kane kajing IT ka jongpi yala ka jong kajing em show blai ken mau bha don sibun ki ai ko mga ong mena ki ba krau bat ki ba phla ki ban ja ha kajing em ka jongpi lai tali ki ai tangin ya poino syaga banengkong kabanengkong gaba pin mat lane kaban ja haga jing em jong phi kalong tho ang to pin mat ya ka jing kala haga jing em jong phi there will be a transformation in your life kandon ka jing kala ha ka jing em jong phi pin mat ya ka jing kala haga jing em ka jong phi haba pi pendam lane haba pi ai tilot yalade hau belai kata ga ka point benengkong tho ang to kumbangala ong mene badalade hi phemla phila persyang ban em ka jing em babha phila persyang ban le ya kamon jong belai phila persyang ban ino ya ka pop pila persyang ban ino ye kijing melin basneo henrei daladehi pimla dei anda haba pila pendam pila IT lot pila sarandar yalade ha ublai dei hangta bapin mat ya ka jingkela ha ka jing em ka jompi kan don ka jingkela kaban trikam ha ka jing em ka jompi bakane ka jingkela kala banwan ngamut bandong kan ja haga jing em jong phi ka banengkong galong ka jing kala haga jing sngo jong phi kan don ka jing kala haga jing sngo jong phi barok si kata phi sngo artatin barok si kata phi sngo shepting barok si kata phi sngo dukbor barok si kata pis ngau du jingkermen kine ki jing ngau ki babon jakiwan dei enda haba pila pendam yala de hau belai kine ki jing ngau barok kila jakno bat kim don show kawan ka jingkela ka ba krau ba ka jing em jompi haga ba kita ki jing ngau kila kan riak lot barok dan bon na pedang jongi ngiem haita ijing sengau ngiem haita ijing sengau artatin ijing sengau syapting ijing sengau ritmen sembat kibabon gibakum kita sengau kumbamla sengau kumba enam la ban job sengau kumba enam la ban yahaj ban le kamon jong blai ijing sengau gibabon jaj tia bangi sengau bangi long kumta sarandar yala ka jing em Pini ke jingkela nang tak kabar pat ke jingkela hagarukom em
Barok si kata bompat IT ialah gajing shau jisu, bompat IT lot ia gajing shau jisu, karukom jongi kalong karukom ka bom ya dai dur bat kamon jong belai. Dai na. Bonsin ngi juang ba. Haying mane long da kumwei. Ndalami na ying mane pat la long da kumwei. Kata karukom balai kalong komta. Namar ba uto lane kato Gabriel kempat IT lot ialah kacing shau jisu. Te henrei anda habangi la pendem bat ngela IT lot ialah de karukom kala bat Gabriel gi bapet kin ong bangi yo ya jisu hakalong renyeng kajong utai usamlah lane haka long renyeng jong tayu beriu lane katai Gabriel ngiyo ya kador kemat kajong jisu nget kata kade gajing terang kajong kibabon na pedeng jongi bangi terang ya kata bagajing bahabriu kajong jisu on yo ken haka jing kajongi kabamalakas ni kan mau depin le akumno ban yo ya kata pendam bat ai tilot ialah gajing hau jisu. Banong terai syem mame yanga. Sensyar mame ya gajing jonga. Peniyat mame ya gajing kajonga. Nga pendam ialah de hame terai. Syemti mame ya gajing jonga. Nang ta kabalai gajing kela. Kanuan ro gajing kela ha gajing mot jing berkat jompi. Mental change. Kanuan gajing kelah gajing mut gajing berkat jompi. Barok si kata berkat ya gi basneu. Pelan mut dor pensyong nong rem berkat ya gi bom khoj. Henrei anda habala pendam bat ai tilot ialah de hau belai. Gajing mut jing berkat ro kalah. Nganget ngisto kata bat nang ta ka basau. Gajing kelah haga mensim. Haga jinglong ka jing spiritual life kawan ka jing kelah haga jing bakan jaman se mensyua ulong ubri ubam ya abor ulong ubri ubasyu penak telit lane ulong ubri ubasyu syakri tang daka jinglong do bat daka sudon tang haga niam henrei ka jinglong bakan jaman se kamdan henrei adin bala ai tilot ialah de show belai la kela kata ka jing bakan jaman sem ulong ubri ubat dap do men sem bako jong belai long bri uba ka jing ka baru belai ba kilong ki samla ken ki ba ka jing ka baru belai te na kata kadau habangi pule ka ba ar korin san lenong dekat bakan nyau ngiala lendet ya ketu ka dekat san kan nyau ar korin ketu ka ba ong kumta lada uei ro udan hau kres ulong ujing tau batamai kiai gibarim gila du'no hakmi kiai baro gila jalong gibatamai kumta lada uei ro udan hau kres kabamot lada mano na pedeng jongi ngila aiti lot ialah de hau kres ngila pendem ialah de hau kres tingila longken kijing tau kibatmai ngimat ia ka jingkela kabatmai haga jingem haga siti segi Efesos sau lenong dekat arpu hado arpu sau ngap ngan pule ye kini ki kentien arpu hado arpu sau bapin buno syapang kata ka jinglong jongpi ka babensyua ya uta ubriu bateman ken ubanang puut kat bakum kita gijing ikwa gajing syukur bat baon pentemai ya pihak mensim gajing mot jompi bat bapin kop ya ubriu batemai ya uba penlong haka dur ublei haka hok bat haka jingkoj bat gajing shisha upol ukren syapang kata ka jinglong gabat mai dakaba upen ya serim kum ya ubriu ubateman udon une ubriu bateman ubadon hapo jong utau nong pop ti unong pop
Adin ba ula ngauto ula IT ala desa ublay utau beriu batemen kamut kata ka jinglong barem kala do kala dambat kala yapno kat ba unang IT kanang yapno kat ba unang IT kanang yapno kat ba unang IT kanang yapno te uta ubreu umat ia ka transformation ia ka jing penkela ka jong ublay ha ka jing em ka jo katakan kadai ke kabanja ladangi IT lot ialah ka jing em show belai haga Filipi iwei kaban rio ngipule gini ki kenten ba ngadang scam ya kanehi ba uta ubalas dang hapi ya ka jingle babha on penjana ya ka hado gasngi uji sukres ubelai ubalah terai haka do'not ka jongi bangila IT ala ka jing em show un penjana yangi bakata ka jing kelah haka jing em jongi kan long ka bajanai ka bakom uji sukres men ba udang don hang ne hasla perthai ngin em ngin yat bat ngin long kita ginong bot ki basisha ke jo te kata ang ka de ka wei ka ba ngin mat lane ka ka banja haka jing em ka jongi ladangi IT lot yala ka jing em show blai te kat nongot na pedeng jong pi ki badon kam jing kela kat nongot na pedeng jong pi ki bat rang jing kela namar pila persyang de gabor la jong pimla te lada pidon kam ya ka jing kela haka jing em ka ba pidon kam ban le kalong surrender pendam lot bat IT lot ialah ka jing em sya ublay bat ublay un le ya kata kaba udai ban le na ka benta jongpi tangin ya point sya kaba ar ka ka ban ja ya pi haba pi IT lot ialah de sya ublay to kaba ar pan pi tho ang to ki kamba ublay kenja pin mat pin yo i bat kin ja ki kamba ke jong belai haga jing em ka jo kan mau bahaya kata pi namar bakane ka jing IT lot ka jong pi yala de sho belai kadei ka jing pendam ka jong pi ya kane ka jing persyang ka ba phila persyang dalade bat bon na pedeng jongi ki Kristan wat ladangi lejeng ya seng testa wat ladangi pule ka Bible wat ladangi duairo henry ngim yo i baka don ka jing pela lane ki kamba ka jong belai bagi dia ka jing em ka jongi namar ba kamdon ka jing IT lot yala de sho belai ujisu hau Matius khatwei arbopra ngipule hang to wong to wan hanga pi barok gibat haj bakhia ka jingket dengan penjam ya pi ngin mat ya kata ka jingle pela ka jong belai ba un penjam ya kita ki jingket bakhia ka jing em jongi pi kawai ka nuksa ka bangakwa ban penken mau ya pi kalong kane haba pi pule syapang ka hana ka kemi ka jong Samuel haka kitab banengkong Samuel lenong banengkong bat baar ngin nam ya pule menta sa pule hayeng kitab banengkong Samuel lenong banengkong bat baar lara pipule syapang kahana pin lap bat pin syam ya ka jing yaksa jong kane ka breu haga jing em haga jing ya lenti ka jongka kaya kendo ya ka jing haga jing ya lenti jongka bat kata kalong bagade ka breu ka bom don kon kala persyang ngap ba kala persyang ban kat badon kilat gilenti le se kala ban long ro kilat jing suma bahkan pun kon bahkan yok kon henry kam syem la yok kon kalong gabriu kabalengki kala persyang lot kilat gilenti barok kat badon henry kam syem la yok ban khet yo tau so hadin nang ta ka de gabriu ngis ngautu bakalong gabriu kabariu belai habangi pule kaktin ka jong belai kala rai bat kala kut jingmot
bakawai ka bangala ban le kalong satang ha ublehi bat ngan aiti lut no yalade ha ublei long kat balong jagat baja ngatip ba ublei ulong ubala ngan pendem ngan sarandar ngan aiti lut no ha ublei ngatip bangade ka briu ka balengki henrengan aiti lut yalade ha ublei ba ublei un sa ikon yanga bat kalalait ban duai ha ka temple ngipule ya kata ka story kalait ban duai ka temple ha ga ba urang ba lengdo eli udon na kata ka temple ha ba kalalait ban duai hangta ka temple ngap ka bible sapule bha hi hayeng phinlap i kitu ki kenten baka bible ka ong bakala the lot ya ka dok not ka chongka kala the lot ka bamot kala ai ti lot kala ai ti lot met bat men sem bakala duai ka ong atrai lada me ai kon senrang yanga ya uta ukon ba me ai ngan ai syame ba un syakri yame kala duai de ka dok not barok bat kata ka jing duai jongka namar bala silai palat ka men sem ommi kenten syo kan mau kata mo mi kenten syo penban la syu kumbak nyum balai namar bala silai palat kata ka men sem le sedon na pedeng jong phi ki bala amat ka bakum kata haba piwan hakmat jong belai na ki jing gi ba phi kando ka ba phim snau la ban yang phi duai phim la syo su jau tangki umat su jau tangki umat lane phi su yam phim tip syo ban duai lada 4 judan kum kata kapor kadai bandon ka bakum kata kapor haga jing ya lenti jongi kum ki breu na kata kadau basaong ba ublei lada phim la syo ban penmi kenten ha ba duai ublei usngau tho ye ki umat bad upule ne ki umat ki ba mi ne ki khmat chong phi ublei ha ba yo i phi ba phi jau umat utip ba phi don kam ayo phi mut kumno ka ei ka ba kaan ha ka man sem jong phi ka ba pen long ya phi pen lang a ka man sem tang ban duai ro phim nang syo phi su ya ha khmat chong blei walek mut dor ba ublei yo snau ya ka to ka jing duai ka ba phim la syo ban duai re phi su yam ka sentur kami kentin syo anrai ka dok not ka keren syo belai ka bami syabar galong tangga jing yam anrai ka dok not ka keren syo belai ngap don kata ka jing ong mo words are not enough to express ya ka ei ka badon ha ka dok not ki kentin kim biang ki sting palat bat kita ka jing ban khia ha ka jing em miahap ki sting palat ki kentin jing ba mat ki kham khia palat banong ablei arab yanga kini ki jing jenjar kata kentin jing jenjar ka sting palat kata ka ba phimat ka kham khrau bani ka jing jenjar om dan kentin dei hangta bagi breu ki hab ban yam bagane ka hana ka yam u eli uong bagane ka breu kala bu aj msngau thau ka khnyom mo rei ka ong em om dei satya komta namar bakawai ka pangalapan na ublei kalong un ai khon senrang yanga bat ngan ayu tau khon se ublei kai ka baca fitep pipule ka bible bat fitep kai ka pamla ban long the things that are impossible it become possible kalong ka bala kai lani ki pamla ban long kilong ki bala bat ki ja ha ka bakata ka briu ka balengki ka bom don kon ka bom pun kon kala pun kon bahadin kata kala kha yo kon jongka bat kala ai kerteng yo Samuel kala ai kerteng yo Samuel bahadin nang to ndau lakna kala lejbo no syaka temple bat u eli bat u lalong unang ya tho lupa hagari Israel teka ei ka bangamot ban ong hangne kamot ka ei ka bangamot pio i ka to ka jing keren ka bangi keren menta kalong bahabangi ai ti lot yala de hau belai ki kamba ke jong belai kinja
kan mau kai ka bamla ban long kala ban long lada pi ai tilot ya lade hau blai te kata gade ga jingja ka bangin mat ga jing em sagawi pat ka story ka bang akwa ban pen kan mau ya pi kalong hakapor ka jong usim Jehoshaphat ulang usim uba riublai habangi pule ya ka story na ka Baar Chronicle kitab Baar Chronicle nagalenong ka Baar Peu pinlap hang tu ya ka por hakaba menba usim Jehoshaphat ulang usim kini ki Moab bat ki Amon kila temu ban wan ban yale thma Persya yaki kon Israel hadin bala bena ya kata uni usim Jehoshaphat kalau wan kacing septing kalau wan kacing kiyo bat hapdeng kata kacing septing bagini ki Moab bat ki Amon gimot ban wan hiar thma yaki kon Israel usim Jehoshaphat ula septing henrai ka basngau tenat habangi pule dekat balai ka ong Jehoshaphat ula septing bat ula IT alade banwat ya utrai habaka wan ka jing septing umare syau belai amdei setia ba ulek pedri sano kata gade ka jing sisa lada kawan ka jing septing ha ka jing em jong pi ken mau pimdei ban lek pedri pimdei ban wat lat sane bat setai henrai mare syau belai namar ublay ha ublay dan gabor ki kamba aba pelakin cia te hadin kila ya pendam maka jing duai kila wat ya ka khamat ka jong blay sapule bha ka tu ka jing cia bat ka cia ayu hadin kata kila ya penlong ya ka jing duai ka bakarpang bat ha kata kapor ki bala ya kila penlong ya ka jing duai ka bakarpang kila ruai ya ro yu blay haga dekat ka Baar Puar ka Bible ka ong te habakila sedang ban ruai bat ban yaro utrai ulabu kinong apthap Persya yaki kon u Amon Moab bat lumsir ki balawan ban yale yaka Juda bat lajab yaki kim don kam ban le kita kinong syun kila ya kelumar paramaki kimut bangin yalek ban yalek thma Persya yaki Juda hanrai ha kapor baki kon ki jong belai kidang yarwai bat ya duai hau belai ha kata kapor kalami ga jing kelumar para maki para nongsion kila ya syok kila ya penyap para maki bat kita ki nongsion kila ya kelon lot barok kila ya yapno ka kamba ga jong belai kalacia hagaktin parenggi ongkumno God send confusion into the enemy camp ublay ulapa ya kata jing ya kelumar hapedeng para nongsion hapedeng para maki bat hado bagila ya penyap iwe bagi kon Israel kim dan kam ban yale namar balai haga dekot ka basngau tenat haga ne ga dekot ka ba khatsan ketukalan ka basya terai hangne lap tho agini ki kenten namar kathma kamlong ga jong pi henrei ga jong ublai pila dangi IT lot yala de ublai habangi kawan ga jing septeng habangi snau tho bangem la ban yeng pendem bat IT lot wat ya ka bor ga jing arab jong ublai kathma gandei ga jong ublai kamdei ga jong pi pen sa shuyo ye ki kam ki ba phla ki ban cha tinang ta kabalai tangin ye poi no sha kabalai ke ka ban cha haba pi ai tilot ia la ka jing em show belai kabalai bat galong kane pin mat ia ka jing sok jong ka beneng hap deng ki jing jing chen cha to pin mat ia ka jing sok jong ka beneng hap deng ki jing jing chen cha balai labu dakitu ki kentin ka jing sok jong ka beneng
Kadau kalong namar ka jingsuk ka banabneng. Kadai kata ka jingsuk ka bahaka pertai ngenam la ban syam lane ban yo ya ka bakum kata nang nena pertai. Ka jingsuk jong ka beneng kadai ka jingsuk ka bahapedeng ki jing bad ki jing jenjar. Ka jingsuk jong ka beneng kadai kata ka jingsuk hapedeng ki jing jau umat henry kadon ka jingsuk hapedeng ki jing pang ka jing sitom kadon ka jingsuk hapedeng ka jing duk jing kerdo kadon ka jingsuk kataken kadai ka jingsuk jong ka beneng ka jingsuk jong ka perthai te kalong tang hakapor babit babiang tang kapor bakot bakhya tang kapor basuk bakamen kata kadai ka jingsuk jong ka perthai Rai ka jingsuk jong ka beneng kadai haki por barok kamper ka jing im kalong kumno kamper ka aingi ya kendo kata ka jingsuk jong ka beneng ka sensar ya kita kibala pendem kibala surrender kibala ai tilot ialah ka jong ka jing ya ka kiba ai jingkerman ya kiba bon kiba mat ya ki jing sngosi ya ki jing khuslai ki jing aga jing em taktin ka jong belai kong wat khuslai ya ka ei ro henrei ha ka ei baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing ai ngo to pen pentep ya ki jing pan jong pi show belai ka bamot ai ti lot ya la de show belai ya thu ya kita ki jing jong pi pentep ya kita ki jing ang not jong pi ta ki jing terang kita ki jing don kam jong pi show belai tekan jia ayu la da phile kumta te ka jing suk ka jong belai ka bapalat ya ka jing syampang baro kan ri jai ken ya ka do not jong pi ya ki do not jong pi ba ki jing mot jong pi hau Christ Jesus lada pila pendam bat IT lot ya lade sau belai leng baga jing duai ka ba pi pentep ye ki jing pan jong pi sau belai ka jing sok ka jong belai kan ri jai ki dok not jong pi pin mat ye ka jing sok ka jong belai ka jing sok ka ba kane ka perthai kamla ban a kane ka long ka jing sok ka ba phla ka ba mla ban pendok ban pendam no ya ka hakitu ki bala IT ki bala pendam ki bala IT lot kimat ya ka bakum kane ka jing sok ka ba phla ha ka jing em ka jong ki kan mau ngakwa ban pen kan mau khandiat ya ka tu ka kan thei ka ba lech ka temple bat ka ba no tang ardamli ha bagi pule ya ka gospel Marcos lenong bakhat ar de khat sau phu wei hadu sau phu sau Marcos khat ar sau phu wei hadu sau phu sau to ngin ya pule ka Bible ka ongkom ne te ujisu haba ula syong hamar persya ka jingken show ula kami kumno ba upat ba uno sbai sya kata ka jingken show bat bon ki barius pa kilano sikat dei habalawan te kawei kariu kenthei kabaduk kalano ar damli kibalong lajan sipisa haba ulakhot hau ye kisenran jo ulaong haki shisha ngaong hapi bagane kariu kenthei kabaduk kalano kambun ya kita baro kibalano sakata kajingkan syau naba kita baro kilano nakabasa tam yaki henrei kane naga jingker do jongka kalano baro kat bakadon wat ya ka jing em jongka rupar hatu kata kamdei ka jing pendam bat ka jing ai tilot kalano ya ka jing em jongka rupar kadei ka total surrender jongkane kabri hapdeng kata ka jing duk jing kerdo bakama latip yaka the woman
who gave her last coin. Kap riu kan thei kaba ai ya kata kadamli kaba khaddo bakadon batka nalor kata kamdon esho kamdon esho hanrei kala ai lot hagata gajingkan show bagane gabriu ka ai omdei te tang ya kata gajingkan show hanrei ujisu ubayo iya kadonot ubayo i ke jingmot jing berkat jongka uyo i bakane kabreu ka airo ya ka jingem jongka barok phar kat bakadon cia ayu balai kane kabreu kala ban ai hadu katne wat hapdeng kat kata ka jing dokta sam kadei namar bakalamat ya ka jing sok jongka beneng hagadok not jongka katip baladanga Aisyah ka kam jong belai ladanga Aisyah ka jingkan show ublai onsa aipat hanga onsa kerku yanga ngatip syai kedar ya kata dei na kata kadau kam syam la benot ya ka ka bakadon kam la ban ong bomdon namar badon te aino kat badon bad airo ya la ka jong ka donot ka jong ka show belai kane kade gajing pendam kade gajing aitilot jongka bat kaba mi inang ta kalong kamat ya gajing sok jongka beneng ha gajing em ka jongka wat hapdeng kita gajing wat hapdeng kita gajing dok jingker dok tenamar kata kadau ken mau bah habas syakri ublai kamot setia bangin nemat syo ya gajing dok jingker dok wat mut setia bangin nemat syuk ye kijing pang jing shitom wat mut setia bangin nemat syuk ye kijing aga jing em hanrei hapdeng kita ki ai ladangi la pendem bat ai tilot ho belai un simti mau bat un penyaj ye kijing em jangi bat haba u penyaj mau ngin yo i bagi kamba kinja ngin mat ye kijing sok jong ka beneng kabasen syar haga doknot jangi un pen kela ya ka jinglong ya ka jing em ya ka jing ngau ya ki ai barok haga jing em ka jangi ngin mat ken ya ka jing kela ka jing em te tau belai un kerku yangi ngin ya sange no syang to bat ngin mi na gene ka bible study rengkat bat gini ki jing shisha ki bangila ya keren ken mau ja ayu habangi ai tilot ya la ka jong ka jing em syo belai lada pikwa abakine ki ai barok kin ja haga jing em jong phi ai tilot ken yala ka jing em show belai namar kam mentoi ban ai ti show belai tang san phau persen bat halade san phau ki ken ram kin dang ja bat dan nempoi sono lada pi ai ti para phau persen bat ar phau persen kataro kambiang IT kendai phau persen show belai bat halade si phau kataro kan nembiang hanrei IT lot show belai si spa anaka si spa IT lot yala ka jing em show belai dei hang ta pini i ki jing phla bau belai on le ha ka jing em te wat ai bakan long tang bangi syuyok sngau wat ai bakan long tang bangi syutep hanrei bangin su kutno tangkum ne penban habangin mi na gane gajeng ka bakentang ka chong belai ngin rai bat ngin kot jing mod da ka bangi jet ya la ka chong ka jing em bat ong babaro sikata dei manga bompat ai tilot ngap sempala ai tilot ya la ka jing em chou belai te ngin yo i bat ngin jet ya la de kum ta kan bat ngin ai tilot ya la ka jing em chou te tong ngin ya duai lang ha gane ka por sya bangin mi na gane gajeng ka bakentang ka chong